Deputy Commissioner ka Food Safety ka kong DBS mukim ka pansyay halo ka jingdon ki bawo daw bakhang ya ki we dukan bat klem khang ya ki we pat habalap ya ki jingbam ki Sniew kani ki jing pansyay ka kong DBS mukim kalong hadin bladon ka jing kentha na ki pai ba halo ka Jingkhang ya ki we dukan ki balap bagi la si ya ki jingbam kat ba ya ki jing lap ksan na pizza na Broadway bread and cafe pat klem khang setia Haba batai kanim tak sengi kong DBS mukim ka ong ba kiwi dukan ki rasya khang namar ba kimbut ki kendon ka jing la khoj omdai balap tang ka jing Sniew jong ki jingbam hanrei ka jing khoj jong ka dukan ka jaka set kinong trei ber kitir kita kalong ka benta ka bakong stan ban bisyar haba dai ber ka dukan Broadway bread and cafe Kaong baka biang na dong sedong ke jingku jing suba ke tiar gitar kinong trai ki saudong ki jaka siat hanrei kadai beitang ka jing Sniew jong pizza kaong ba malayo ya ki jing ujo balap ksai na pizza bathet na kate ki dukan kalej banjurip ya ki jing long juman jong kate ki dukan katu ka ba ke jong itu iwi kong i balap yang niu san hau tu pizza Martin yo ek do ka complain jong te ha ka ngala access ye tu ngila let ban pet ya ke bakery ka be dei bat ka jong ka bread cafe kani ka bakery ka biang nang ta pade kani ka bakery ngong ipi ba ka ba 4 ngidang chuan inspection dang shen ngidang one inspection ngidang assess ye ki namar ba ki apply ka license tingi ru ni ju assess ye ki nang posh ka por tenang ta pade ki biang na dong shudong ki staff jong ki la de le lo de medical check up ki biang na dong shudong kani ka kren ya ka schedule 4 jong ka Food Safety and Standards Act ha ka ba ka kani ka jinglap ya uni u pizza u ba mix san kam dei satia ka daw ba ka tu ka bakery ka long unhygienic lani ka long unsanitary ka bakery ka biang ka khoi ka biang lot ha ka liang jong kani ka schedule 4 Henry pada yes it's a fact ba lap yau tu uksan yau new pizza di kitrai ru kila admit ya kata ki ong ba there must have been an oversight namar ba ki dei ukok uba la jumrian man shed barabor ting ting nak liang jung ki le si kila kum instinct ti kani ka jing instinct jong ki kawan ra pada ya kani ka problem di uni ka dei ka beshi sharu ba uni u pizza long well cooked Tremla i baham. Tina kata kadau kadon ka uni u pizza usa form ye gitu ki san kenya po jong. Dia kabar pade la de pinchim ye gani ban compare bat kani ka dukan hante hapo Navin Sweets mo hapo lain khra. Kani hapo Navin Sweets nganong ipi ba kani kala contravene ya ka schedule 4 of Food Safety and Standards Act arajar henry. But kay kita ka schedule 4 Ka schedule 4 kadi ka bakren ya ka jingkot ka jing suba ka bakren ya ka jingkot ka jingkhya ka habang ong ka jingkot ka jing suba ka mod na dong shado nadu ki tiar kita nadu ki ka jingtre ka jingta hadu ki staff ki patre hang to hadu barok hai ti hang te ka ka bangalap ka lalong kumangan ong ipi bakini ki lade ki habitual offender ki lamli en thante bad ha ki por ki ba menchuaru ngala eye warning ki bad ngala khang ru sport Nri kila shimi ka corrective measures and nanta kila poi biang back to square one. Ti kalong ka ika bas ngau si but menne habang alit ngau ngas ngau yamrem hadu kata-kata haluar bang ina ay ka jingikai ka babiang but haluar ba ki klem implement ya ka ika bang ila hikai. Pi tenang ka daw ngau ipi ba katuka ngilap ya ni ka how to freezer te labo ya ki tiar ba mang to nri u switch you off. Ti ndah bala Plie tu freezer plasma itung hadu kata-kata kadon kedot ang tu balas ni tikum kini ke ikeiru kadon ka kawan ra ka cross contamination ha jing Sniew ki bam ki di tenang ta bade ha bede bu tu sweets ki tu ki mithai ang tu ru ka instructions ka bangi ngila batha ngadon ye ki receive jong ki baro ba ki layo ye ki information ba ki dei ban ha ban display ya way sweets ki dei ban display ya tu ka manufacturing day but best before day kata kala ban rong lice ni kala ban rong ars ni whatever ka shong ha ki bakin decide kata ka barbodi ar la ne lice ni ka shong ha ka jing saat ka jing create jong ka sun baning ro kumjo okay te kini ki bri ki klem le te ngashu yo i liap ha ka social media ba idon itu wi ba iba ong ba return yo do sweets ba ong ba ulas Sniew
how true kata kalaban long nga ru ngam tip namar baka khandon ka complain ka bawan sanga dengan sure I badon ba sen ya nga ya kini ke social media clip te lesia ngalaban ong lesia namar beli uklam display ang tu kini ke best manufacturing date but best before isi udi ubala aslam manu wala kan tip kata ngangam tip okay tukum kini ke lesia smoke kum bakalong ka bakam kai smoke kum ka balong ka baret hendrei ka kata ya ka kwat ke khia jong baro kinong bam no di inquiry ngalada beli inquiry so done ngalada beli ngalada basis ya ke bakery nang tala dep shim ya statement ni kitrai ngalada check iki kot kisla jong kitu ki brief nang ta ngalada ban ya kendu itu complain dan aspek te nang ta ke steps ke sen jam ka ba ngan shim nangi ka lomba ngan institute ya kani ya ka adjudication case don kumak no ngamla bandong ya kani namar ba ya kani in session ini adjudication officer jong ka East Hazil district in session ya karai ban pencong do ya ka fine but kataru kalong is under the section of food safety act